bak pradep korba ubadai uwe ni nong thau plem ba pau nam kari khasi jantia ula ong kumne haus na marjar saw ngla shnai ka plem heb ka bakren phang ka jeng kerni ha ka jeng di pen buaj udrok ha ka por ba ka imlang salang jungi kampala ban pdiang ba ka ni ka jeng sneu kala don lupa bon kilong yeng long sam ki kataj ban phla ba ka jeng pnon kam yu ni jeng di uba sneu ka don hala yeng le se na mar ka jeng le ran kham tam la da ka dei na ki khon ki hen men ne mono na le yeng ha ka por bangiwat bne halor ka ni ki isu ha ki banta jong kari khasi ba jantia ngiya kendu bon sen ni ki jeng len bat ka jeng kantai ni ki ba bon ba ki pai ba ngila shnai ka ni ka phlem na ka jeng sedang na ka jeng ki man sem ka bojor bat ka jeng kermen ba kan wieng ye ki jeng ye phli jeng kran halor ka ni ka phang ka bedon kam nrei ya ka tu ka por ka jeng thmu ka lo pulom na mar ba ki nong leit pet phlem kem pala ban pdiang ye ka man ta pat apa ka jeng kerni udrok kala keu kan rei ha ka ni ka jela jungi ka phlem heb ka long ka bedon jeng mod bat ya hap pura bat ka jeng long jeman menta kum ki nong sna phlem ka kam ram jungi ka long ban ya thu i khana ka bedon jeng mod ka jeng ya thu khana kam dei tang ban pen berngia la ne persngobha nrei ban pensai halor ki jeng sha ki ba e ban pdiang bat ban wara i ki jeng kren ki ba kongsan ha kalenti jong ka jeng ya thu khana ngi sung thu ba ka jeng don kam ka long ban pen khlanya ka jeng snu sha ban pej na tan rai ye ki jeng sha bat ban don ka jeng trang ka bas kem ban ya thu i khana ki ba sha bat badon jeng mod wala ka bas tang ki ba bon na ki ni khana ki long ki ba e ban yo jeng pdiang nrei ki dei ki bala ban pen em ya ka jeng mod bat ka jeng kren pej ya ka phlem heb a hello me khlia lapat ko di ba pradep korba